Ka nongrim kombany bat ka khat pramer umdo. Kidai ki artli ki kenhun ki balayora eka nam ladu haka kerdan senior bat junior haka lempung Fort Bernihat Sport Association Football Tournament haka jing kun final bala penhap perdano haka sing sajan baladep hamadan ilakai ha Bernihat. Ya kate ka lempung lawan ban penhap perdano do ba bante dor lengdo menteri katnat ilakai ka jela kum ukongsan haka jing don langru uda uba Sostenius Sotun MLA ka Jirang Ubadeiru Presiden ka BSA ba Victor Rani MDC ka Jirang kinong yalam snong bat kiwi kiru rong ba jong kathan nalor kinong yalam jong ka BSA. Haba phaipat sakajing kun final ka balalong hakate ka sngi la penyala kai ningkong swa ya ka kerdan junior ka khat pramer umdo kalala amplimno ya ka umling lambrang hadu saugol lanot ban rasnon ya ka nam ladu hakate ka lempung. Katba ka jing kun jong ki senior ka balalong hapedeng ka nongrim kombany kalayo nyekun persya ya ka Bernihat proper hakade ka jing kun kelakutno hakajing khat ka bamar sigol badai hakajing shoot ya ka try bekar baka nongrim kombany kalara snon ya ka nam ladu hadin bakala penlim ya ka Bernihat proper da saugol laar. Nakal yang ka Bernihat Sport Association hadin ka jing kun kala samru ki kusnam syaka kunhun ka bajob bar kumjuru syaka kunhun ka barem. Hakaba ka khat pramer umdo ka badai ka ladu jong ki junior kalayora eka song pisa ka ba 10,000 lembar ka trofi katba ka umling lambrang ka bala remno kalayora eka song pisa ka ba 1,000 lembar ka trofi. Katba ka nongrim kombany ka badai ka ladu jong ka senior kilayo ban khore ka song pisa ka balong 4,000 lembar ka trofi bat ka Bernihat proper ka bala remno hakate ka jing kun final kalayo ban khore ka song pisa ka balong 10,000 lembar ka trofi. Bala sam da uba bante dor lengdo ubadei kongsan rengkat uba Sostenius Sotun lembat kiwi kiru rong ba. Nakal yang ka BSA kala samru ya ki kusnam simet ki bala yo hakate ka lempung.